syukur nakaslem jong unongsan hima. State President ke National People's Party Meghalaya ubalong ru sembut Menteri Rangba ke Jela ubak Preston Tensong. Ulaong hakabede bat kajing penmi jong uway niki MLA ke Voice of the People Party the North Shillong Constituency ubak Adelbert Nongrum halor kajing pen penapat ba hakabede bat kajing lat kam hakaterat pulit. Kaba ke sorkar ke klembut iki kindon jong ke office memorandum jong senam arajar arpuar kalong ke babian nakaliang jong u kumu menteri badai pet ya katanat ki kampo ying uloong baga jing pen mi pat ba ya ka jing tho jong uba Adelbert kadai kaba iklem puli bha ki kentin jong ke office memorandum kaba pen mi de ke sorkar ha lai tari ku rempang arajar arpuar kaba kren shai ha kaba ye dei bat kerta jong kinong tep kam hapo ki tanat terekam jong ke sorkar ha kaba lara na ka lai pu ar sha ka lai pu nyos nem Naka ba penjelan hadu sansnem naka benta ki ST ban uba Preston uloong ba imat uba Adelbert uklem pule ye ka benta ka ba ar ka ba kedo tang ye ki katto kat ne terli ki terekam jong ke sorkar ki ba kintum ya ka home police ya ka excise ya ka home guard and civil defense badru ka forest and environment bad ya ka ni la rai de ka kinhon menteri namar ba hagini kita nak terekam don kam ban pej benya ye ke jingbiang ke bormen ne ke physical jong ki bathep kam kum ta la rai ban penduna no Yakarta lok na po kami dia kani ke jing kwa jong abat pensai klong halur kon jong katu statement kaba u we ne ki Emily no yalam jo ke PPP iba Adelbert nongrum uai ka statement na po ka kot kubor ka ong ba katu ka advertisement ka ba nakaliang jong ka police department ka bangi ong ka central recruitment board jong ka police uong kalong illegal namar ba klembot kat kum kendon jong ka office memorandum ngakwa bat percaya ni ba kata ka statement ka ba iba Adelbert kadai ka ba iklem pule ba ya ki kentin len ki contents jong kanika office memorandum ka bangi penmi nakaliang ka sorkar ha ka laiterik February arhajar arpuar kaba lakren syai baya kerta jong kinong apply kam hapo ki tenat rekam joka sorkar jela jongi lara ya ka syaka 32 plus 5 kabumut syaka 37 mo 32 plus 5 yang iki siltai to tenrai iklan pule pede ya ke profesor ke second para ka ong light no ki katu kan itli ke department ka ba kentuk nganda pule yang de ya ka home police ya ka excise registration taxation and stamps ya ki home guard and civil defense but kumjuru ka forest and environment balai ba ngi haka sorkar ka kabinet ni rai ka ni kalong ba hakin ni ki department ki don ki jat post ki bangi hap ban bishar ya ka physical fitness kamud apa ki keren ni ka physical fitness jong u la neka ki ba apply kamud kerta ka di ban long ka ba kham kana Nambar menta kipus ke bah pihak banlik maret. Nanta ne pelapas ya ke interview. Pol batung ya kakam pihak banlik training. Bat ke training na ke bah kade ke training belum hard training. Ke bagi haban par, ke haban jom, ke haban nanta saban praktis ke siap suloi kan ni katai. Pi naka dau ke pelong bangi na ke liang jom ke sorkar. Haka bakandu. Nilarai kumni.
hak ngakren suat thik tang dang ta ka bedei bat ka jong ka polis hak bedei bat ka polis ka ba ngi amet ya kane ka manual ka bang ong jong ka central recruitment board jong ka polis ka kabinet ka approve ban amen yaki ya kerta wat la ngiladep kentiu ya kerta ban apply kam rei hak we dei bat ki polis ngi sim kumne ka benengkok hak we dei bat ki SI sejrong ngi sim ba kerta joki kalong arpau hadu arpenyo tang ba plus sansdem ke relaxation arpau hadu arpenyo yaki SI tang ba ngi plus sansdem ya ka relaxation jongka sidul trai to ka baar ha ka bedei pat bat kiniki ki bat sak baar bat kiniki constable ki bani om ki on arm branch ki arm branch ki battalion constable kiniki fireman ki driver fireman nang ta kiniki MPRO kiniki constable ngibu ikerta ka ba khat phra minimum hadu arpoi plus sansnem kabamut iyo hadu arpun rusnen yakini ngi aila hadu arpun rusnen namar ba kum mongolpi ka training ka ba bat ka kam yakiru ka ba la dengi ra mentash hakarta ka ba kham he kabamut wat makiru ka por kat poi ka ba tang kanong nustem kim la su ban tre kam na nak daw ngi wan ra ba la kum ngumno arpun rusnen karta hapo arpunus nem kata hadin mengla sim ya relaxation nang takaway pat iki followers ki sim nadu kat plus nem hadu arpunyo plus sans nem kabamot again kalong hadu live war dekatu ka office memorandum ar hajar arpu ar ya ki department ni ong bet ar ponyo live war plus san rei yakin ni department kum ke polis department kum mangala batai pi kalong be thik kat kum ka bangila bisyak benia thik pathik bat kane kamde bangila khla tang mangi hang le bijela rei yakane kalong ni simru ya kiju ki manual jong ki we ki state hapo ka India jongi hakaba khadu nakalian ka kamede klasim yakane karai bat kla accept ban le ban bu yakane ka age limit ya kitoki kun samla ke ba apply kam te ka bang akwa ban persya ne kalong ba ki kun samla ke dei ba sok thu bakla ya ka tu statement ka ba ai iba adal ba namar ka kan pen king kle pen ban yaki kin ong ba ha la rolong tang in apply ne ngin apply te ngong ka ban persya ni ba ki dei ban apply kat kum katu ka advertisement ka bingla advertise ka bingla ai lut ji detail na dong kin ya sekman ya mentang dang pan pada ya ka approval na ka election commission balanong in operate no ya katu ka online application mentang dang app satang ya kata na marhisang ikwa bat sedang no do patrik tenrei menin tenrei hadu mentangi pat yo ka clearance te namar ngimpat yo ka clearance ngihapan app sakat tu kan sengi na termen scam bak election commission kan approve sekali tang dak menta bagin pediang ya kene ka application jong kineki kun samla jongi kibadon jimut na ka bentaban join ya ka polis te kata ka bang akwa ban persai hakane ka por khnang ba ki kun samla jongi kinnam skutu bakla bat ka ba aru bagi kun samla jongi kin ya chakmat ha ka we ban pen kre ya kene ka application